Parlok bro mentang wan rabiang ya kene ka lokidro ka bahedu tam hapo mekalia ha ka banga kwa ban pentip yang shapi namar bayah kene ka lokidro N1G sa Hanong Stone West Kazil District ha ka khat pratarek banai ba khatwe arjar ar pulai ka badai sio he nong Stone ka badai si sa jan menta ka teo hi tengah kerpat ya itu ki pajba na itu ki parlok ki bakwa bantit ya kene ka tiket lokidro chispa tingkat yo ya ka baningkong JCB brand new ka batmai ka bar Mahindra pick up ka batmai ka balai da ka auto kitten ka batmai te ya kene ka lokidro en pen yele kai ha ka ar pnyotrik Januari arjar ar phosau ka chaka ka de hapot hat muthlong e ha West Jan Hill District Meghalaya te ya kene ka lokidro en pen khalai ha ka te si apnyotrik Januari arjar ar phosau te pila ban thiet lupa ya kene ka tiket lokidro ha ka dor chispa tingka ka badai chispa tingka repinyo ya kini price slightly ki ba he du tam ka ba phimla shu ban nge namar ka ban kong pinyo da ka JCB te nga ka pat ki ki paj ba la ne ki parlok ki ba sa ka than nong Stone hi baro ka we ara pi kwa ban thiet ya ka ne ka tiket lokidro chispa tingka pinyo ya kini ki price te pila ban wan thiet ha ka te ka sngi hi ha po yeo nong Stone te pila ban phun be ha kini ki number Kandai Riway Arlai Pra Kandai Sau Nyau Lai Lane Kandai Pra Riu Lai Ar Sau Lai Pra Not Iway Lada Pim Shem Ya Kine Hakate Gasti Kat Pratrek Pun Me Kini Ki Nomor Desa Wan Bantit Ya Kane Tiket Kine Kila Ban Chong Wai Hapo Yeu Lane Kila Ban Leju Hamadan Lagai Football Hamadan Nong Stone Desa Wan Bantit Badai Shimentai Ya Kane Lokidro Namar Ba Kine Ki Nong Penjat Kila Ban Wan Di Shan Shadu Shan Nong Stone De Gitu Ki Parlok Ki Ba Komen Ba Ki Ba Kwa Bantit Ya Kane Tiket Lokidro Kine Ki Nong Penjat Kila Wan Ban Di Shan Jaka Nong Chongyiru Ka Nong Stone West Kazil District Sa Wan Bantit Ya Kane Tiket Lokidro Ha Ka Tega Sngi Ka Badai Sngi Sajan Khat Pratarik Kerpang ayah yang sedikit parlok ki bakwa bantit online. Lada bi kwa bantit online. Sengau bah kontak bej ya kini ki nomor bangala dep puli. Hakaba pin kontak bej kini pin pun bej kini ki nong penyat. Kini ki nong penyat kin saya pen bej bat pi lada bi kwa bantit online. Hakaba kin saya WhatsApp bat pi ban send ya kadur tiket jong pi. Nang ta pi ru pin send ya kador pisa jong pi chis pa tingka haka Google Pay. Kini ki nomor Google Pay la don hang nehi kendai Riu Iway Arlai Pra kendai Sau Nyau Lai. Wat kuslai ya ka pot ban penlakai la pen khalai wat ting ba kini ki nong penja kin le tu re kim le tu re namar ba kin I live stream hapo YouTube. Ya kini ka chel jong aru ka la ban pentip sepi ya kin nong job bat ka ba kham kerpang aya ka dei ba kin di ha ka channel jong ki THK Entertainment. Tenget pila sutu ba ki paj ba jok ka nong Stone hi ka barokaway ha ka te sin sejan Sio he soban tit ya kana tiket ka bachis pa tingka bani simenta ya kana ka lokidro ka ba he do po Meghalaya ha ka ban kong pinyo da ka kali JCB kali po shilum tengin ya kendu ba ha ka te ga sngi sajan ban tit kini nada pim shem la ne pim ya kendu soban pun ba kini nombar bangala da puli bat bangala bu hang ni ha po kmadu shem kini nombar sa save bat pun kini kinong penyat kinong penyat gilong balak loy ban shem dan ban pik ya ka nomor pun jong pi nada pi kwa ban tit ya kani ka tikot lokidro Desawan kenang ha ka te ga sngi sajan khat pradarik mentang tio hi si sajan ka ba sio he sio nong Stone tang ne kublai shibun